kapor galabiang ini awan sedang no ikan jing syakri jing oblay hakani kano phai sungi ki para bengai be baro ka bengila ban don lang hakiyeng ka bekentang ka jong oblay hakani kano phai sungi apa yang sobhai pi wei syakani ka jing syakri ka jong oblay hakani ka por Iskam jing don jong isipor ka yeng ka bekentang ka jong oblay ngin mi nang ni rengkat bal ki jingkar khu ki jong blay priang subharu ya pi ki para bangai ki be ki bala ban page ki bala ban yu lembaga YouTube channel jong ka balang to blay kar khu ya pi ro kumjo dagani ki jing syakri ki jong hakane ko por aktien ki jong blay ka ong kumni to rung sa khdop jong u bat ki jing aingu bat sak phalau jong u dak jing yaro to aingu ya u batu kerku ya ka kerteng jong u insdang ki jing syakli jong ya oblay dak bing ya solang ka jurwai ka basis pa san puai nongrim kabalang hangne de Jesu Kristus utrai ya perthai bajot katne daka untau thamai neneng wan ban pen im ban long ka jong uhi ban pelai na ka jing tim uyang ban yap yapli ka jirwai shispa san puai paro itu dekat nong rim ka palang hangni de Jesu Christ utrai ya perthai bajot ka ni daka un pel trembay naneng un wan ban pen em ban long ka jong ban pelat naka jing tim uyeng ban yap ling senjat kampalang bakut handot kasla perteng namar uben rew ku baro ilong kawe kanam jong u kiyaro bute nutlaka snam jingker men kawe baro kaju kami iman labun bosan kiyo ren ben namar bunjing yapen las lem rukisha le ben nong shun sao dong ki ken hen re riu kun ki ya sha la no ki ong kan wai hadin kamit pa denja kan pe ka step pernah hap deng kit mapun ru kom bapun kijing yapan ik mi lenti kapurom jiu nom naki pandan balang ba rau shiten
kawan ondaya kangin yo ijin suk ngin yo ban ma kawe bat riu kut ha neng kub lei ha uwe lai riu kut na per thei cơ leng bu rom ya mi ki ai ba lang ba rao chi te li ka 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 po ka cha ding du ai ru man ka si a tra Jesu tu wa Asyua bangin sayo ban pendam khmat jong blay ke jing duai agane kopor tong insya skor yai katu gane ki bentan bagi jing sisa na kaktin ke bakhut ke jong blay ngan puli ne ki sau tali santali ki benta kata na gospel Lukas kalnong ba ar puar ke khot lai dun reu kitab ki kam ki apostol ar phau kalnong ke khot bar phu khandai ba lai phau Stephen kong su Timothy kalnong man kongกระขอดบักขัดพระหดกบาร์พาวสตีชิเกเอเพซัสกนองบสาวขอดขัดสาวขัดสันบัดกิตับกิกรรมกิอพอสตอลกนองบักขันได้กระขอดบลายพูเวกตีนกระจงเบลยก็องกุมนี้อันดังกุมเต้าสอยตันอุลาเล็กบสดฮัปโอจูดาสยาวบาลสินอิสการิอตอุบลงเวนิกิขัดอารมณ์เดฮับอุลาเล็กโนอุลายสลาบัดกิตากิรังบาลังโดบัดกิตากิกัปตันDakabakumno un bunyo aino ya uhaki te kelia kemen bar kelia kod ban ais bai ya uhau uru ulakongu baula wadong kababen ya kaban aino ya u haki ha kabamdan upaj ba ngatip hadin kene ke jinglen no jonga kisuri ke barunar sat kin ya besot apadeng jongpi kim da isne ye kata kenhun bana pedang jong pi hiro kirang ba kinyami ke bayalap ye ke ru ke babakla ya ke ban ring pa ya kisenran hadin jongki ya kene ka hukum ngai ti hame ko Timothy ukhon jonga kat bakom kita ke jing thu lupa ke bala long mensua sepang jong me badaki men yo yele thma ya kata ke jingel thma babha da ka babat ya ke jinget ba ke jinget tiap lem ke babha ya ke badon ki bahaba ki la bread no ya ka ki la patling sepang kata ke jinget na kita long Hemanius bad Alexander ya ki bang IT no hausoitan baon hikai ya ki ban om kren ben bakum tang in om long shu ki khna ya ki bala pensat kenting bala rong no keleng dekil air ke jing hikai baro da kabuj salai ki breu ha ke jing le sianti kat bakum kabuj sniu ke jing hikai bakla andre da ka bale hok ha ke jing e nginyo nangsan seu ha ke baro ubalong kli ukris ken komta ka balang ha Judea bad ka Galilea bad Samaria baro kalasok balate yaka bada kabaya hakajing shapting ya utrai bada hakajing pentengan mensim bakhoj kalaroi kerhai ublein kerkhu ingi hakajing puli hakajing shasko de kakten ka jomblei tongin phai sho blei hakajing doai tongin pendam hakajing doai kokpa jongi ubah beneng long ka bakhoj ka kerteng jome wan ka hima jome long ka mon jome haka khandau kombah beneng kaburom ke jingo ke jingero barong nyai semai kerat bihin namar ke jing ke jing snai ke bakrau ba ke ba plata me ke jome ya ke ba me able bi mi ai pen pau
hak jing em ke jong ki khon ke jome nak wei kapor chak wei par kapor aingo kham tama terabi pamela pelak yangi wei pi wei ki khon ki jome trai bangila bandon hak yeng ka bakentang ke jome hak bakom kene kapor bar bangila trai ban ino sipor ye ki jing don kam ki jong ye ka jing em do bar bangila ban wan hak yeng ke jome bangin yo e kene kapor ka bakentang kapor bangin yo ban ye slok ban ye slab ba meu blei ba em ba shisha kapor terabi ha bangin syong rengkat bat me hak kamera ka jar jar trai bangin yo terabi ban ye slok bat me blei bi ngida aingo e me trai namar kene kapor ka bakentang ka ban yo hangi kum ki khon ki jome blei bi ngi wan khmat jome kum ni kum ngilong mi ngi wei pi wei ki badon ha kene kapor blei bi ngi pla khmat jome bangilong tang ki nong pop ki bajot ki barem ki beriu ki badap dek babon ki jing telot ki jing suai ki jing duna ki babon rukom trai jisu bi ki bingi ai pen sngusi amena koi kapor si koi pat kapor blei ngi sngo bingi mlong ki babidor ban khot kerpat ye ke kerteng jome namar kini ki pop ki jing boman jongi ki bingi ai le halakisngi ki penrem yang ko trai bi ngreng aingo blei bamela kular scam kerat bi bame wan shakane partai banwat ye ki bahok bawan banwat yang au nong pop bawan banwat ingi ki nong pop yak ban penksan ingi badi ban pani me ingi karabi kom tang inot banwana khamat jome akne kapor ko mangilong iraping ya blebi ka manginang don akne kapor ka yeng ka bagantang ka jome ngila manyu I la ka jong jingem ngila manyu I la di ko mangilong ngila manyu I la ka jong jing tlot ka jing swai ka jing runa ka jingem ba iraping ya blebi ngila ban penbai ida di hak je dei ban me na ko wei kapor so wei pat kapor blebi ngilong ki briu ki batlot ki basron hadu kata-kata ngim don kapor la di ko kerat bi bonsin ki persyang ban le ka mon ke jome ki persyang ban syakriya me ne ki bor ki jong syaitan ba ke jingdom bonsin ki yo ban pen bakla trai kelentian ke jongi ban pen jengai yang ina me ban penlongi bengin le ke ba pen sngosi ya ka mon ka ba khoi ke jome blei bi ngi dua khmat jome ma ga tai snai kerat bi ya ka ba me ban ko bor ngi do men sem ba khoi jome pen sai bor ngi do men sem ba khoi jome pen klan bor ngi do men sem ko jome bangila blei bi ban bat scam ila ka jong jingej bangila ban yang scam atrai bi rangkat ban me hadu ka bakot jong jingem ka jong atrai blei bi ngi don kam yeme man ka por man klem ma jong jingem ka jongi klem me ngi nom la ban le ru ma blei bi lemar kata trai long ma me ding do shandu uban kershan ban ai boring e ki por baro bangila trai ban yang scam atrai bi hadu ka bakot jong jingem ka jongi blei bi ngi dua khmat jome hakan kapor trai bi nak mentala ka jong ka balang ka jome trai ngai ngo trai bi me melaya lam lalong rangkat bala ka jong ka balang nak we kapor joi pat trai kumni kumngilong ngai scam bagade ki jing lam ka jome bagade jin don rangkat ka jome trai jisu bi bleng dua khmat jome tu tin ti lami kom ka balang bengin long kata ka balang ka bayem ka bashirham ka balang ka penon burom yeme ka balang ka bashitli ka balang ka basakhi yeme ke baro trai bi ngadua kerpang khmat jome hagri kapor kan mawa trai na benta kino yalam jong ka balang nenui pastor kitmen basan baro jong ka balang kerang ba jong ka balang ki balong ki sakri ki jome ki long kemi ki long pa ki khon samla be ki heb ki beret pelongi ngi be long kom wai brio ban krishan yala ka jong ka balang ba ka balang ka jome kanang san kanang roy na kabor se kabor na kaburam se kaburam belai bi ngadua khmat jome hak na kapor sigan den ro karar bi kemau kerpang ye kirim payeng kristan ki jong itrai apo la ka jong ka balang blai pelong kirim payeng kristan jongi kirim payeng kristan ki bashir haman sakri me kirim payeng kristan ki bawat ye me ki por baro kirim payeng kristan ki ba pendon burom ye me hake ke baro ka bikile halakisngi blai ngadua kristan bori kirim payeng kristan ki jongi mengin long sisa kita saki ki ba em ki jome langi don hang no trai ba trai bi
ba isnei ba mente ke jingker khu ke jome hakiram pe yeng ke jong ye ko trai ba ko wai karam pe yeng stan kan mat atrai bi ye ke jingker khu ke jome ke jingem ke baman ke sengi bara pedeng jong kita ke jingker khu ke ba mate ke jingem ke jong ki ya raba trai bi kinang kum no ban nyo ke jingker khu ke jome blai bi ngadua khmat jome hakna ka por trai bi na ka manta ki khun ke jome po la ke jong ka balang kiram pe yeng stan jong ki ba mat atrai bi ki khot jong ke yeng ki ba dan pedeng ke jing pang ke jing stom lagi don hang no atrai ki don ki yeng ki sem ki jong ki lagi don ki jaka sumar ablai ngadua khmat jong me hakna ka por isne ablai ba me man kner lo jong sang ti bodon bor ke jong me sang ti jong ki jing pun khia ban kta atrai bi hakiru khot met jong ki te ki khon ki jong me ki badan pedang ki jing pang ki jing stom ban man pelai no ki atrai la ka long ka mon ka khoi ke jong me ne ki te ki jing pang ki jing stom ke ba ki don ko trai bi ba ki la sai sin pat trai ba nyo kalat ban syakri me ban peteng ye la ka jong ki jingem ya rabi ki pedang jong ka ta ki jing he ke ba ki kendo pedang jong ki ta ki jing ten jo long ba ki jing pang ki jing stom trai bi ki no mar ta ten ye la ka jong ki jing he ndrai trai kin bat scam ye me ko karat bi bar to isne ban kerku ye ki jing sumar baro ke ba ki yo ba ki ta kin long ki lat jing arab ko karat ndrai ki jing pen khia ka bi sha ka long ko jong me a blai ngadua ro Akmat jong me hakan ko por nam ta ki khon jong ka balang trai ki bala jangai no me ki bala ya ki bala im ba kan ki perthai don sibon ki khon ki jong me po ka balang ki bala kalet ye me ko trai ngadua akmat jong me hakan ko por balai lai me ban yi siam mar akmat ba ki ban pen kendu ye ki trai bikin yo I ya gelenti ba gelenti jong ne perthai kilong gelenti bam don jing kerman kilong gelenti bi alam si ka jing jot namar ka kin siam ka jing kendu ka men sim kin pai pat syame ko trai kin pen yusuk ile de ban me ko trai bakin pediang pat ye me kum nong penem bakin em ka jingem ka bathamai ka basenda jong me ko kerat bi a blai bodon bor ngadua khmat jong me nang kersan boring ikum ka balang trai kom ka balang ngidon ki project ki ba pher la ka jong ka balang na manta ban ai ki jing sakri ya ki pramen sim ki ba kodor trai kerkhui kini ki project jong ka balang ro trai bi bakin long ko trai ki project ki ban long ki jing kerkhu bak ban long nam ta ka buram jome blai bi ngadua ro khmat jong me kna ka por nang manta ki jing persang jong ikum ka balang bagi ji sang kan thei ya kan sang ki mission hagi jaka ki ba pher ban penyar yu talai ki jing jan jong me ban ya lap i ka gospel ki pen me ka jong me ko karat kini baro ki jing persang ki barit ka jong I ki long len ai trai klem ki jing rap ka jong me klem ka bor ka jong me nei trai yang ma me da din man khmat jong I baro bagi ni ki jing persang ka jong I ki long ko trai ka bangila trai man pen krau ya ka buram ka jong me ko keran blai bi ngadua khmat jong me kena kapor trai bi lorang kat bangi trai kena kapor abang yo man syakri me bagi banta jong jing syakri jong I baro ai ki long ki jing kenya ki em ki ba ki usa khmat ke khat ke jing snei ke jong me bari ka ba me shem sobha bari ka ba me pediang seladi ba mani se ban kerkhuru trai bi ngi blai ngadua ru sigen na khmat jong me kena kapor na manta ki khun swet ko ni ki badok ki basitam ki badan pedang ki jing ke jing jar jong jing em blai ngadua nam ta jong ki ru keran kan mau kerpang ki atrai ya rabi ki atrai bi bikin kan mau ya me batrai ba isnei ban me man belorang kat berki manai ki lat kelenti jong ke jingem manai ki atrai bi ka lat jong jing pensting ke jingem ke jong ki mala kular scam ko trai ki mala ong ke tin ke jome to wan ngapi ki ba thaj ba ki ba khia ke jingkin dengan penjam ye pi rabi ki atrai ba ki kin mat ke te ke jing snei ke jome ba kin mat ke jing kerku ke jome pada pedang jong kita ke jingale jong ke jingem ki nang ban phai le ki khmat chme ba banai ti kelenti ya ke jingem jong ki ha ki sang ti badan bor ke jome trai sigen den ngadua krat bi hen hakane ko por na ka menta kane ka teu ko garpang jong I khon samla ko trai bi hen abagi khon samla jong ka balang se yo ko trai ban rakhe garpang ye kane ka teu na ka menta trai jisu bi man penon burom ye me ko trai ngidua ke jing dor rengkat ke jalam ke jome da ka bor ke jomen sim ko top tim telam na do ko basdang jong ke jing pli kane ka teu jong ki khon samla do ke sengi ke bagian penkot kerkhui ki program bagi la pen kre ai begini program kin long ko trai bi ban penon buram ye me babe ki kum ki khon samla kinala trai jisu bi ben yai penon buram ye me haki ke baro ke bikile hala ke sengi trai it ye me kene ko por it kene ke jing syakri ke jung do ko basdang do ko bawai no ko jongka sengawi ke bong jung ma pi ki pop keren kang ye me syam mai kini baro ingong idam ngi pan kertiang ke jong trai bonong pen bi jung Jesus Christ na dum ta su ki bom ju ko dro amen.
mentang ini aman pendap iki kam jong kebalang. Para pengibi sisian pan ni ai kublei pi wei hagagateng ke baim ke badan bor ke jong trai jong Yesus Kristus nado ki para pengibi balong ki kon jong kebalang bat kumju ki wei pan ki bai don rengkat bat ngi hakini ke jing seng kublei un kerkulang ngi baro kejeng kublei ke ba kham kerpang kalong ya itmen besan jongi itmen besan PS Karnior iba ka program komiti kalasania hai ba insam ya ka kubor ke tin ke jong kublei pedeng jongi hagini ke jing seng ke ba menta nyai kublei pi itmen besan nagaliang ke balang baro kuwei pangi duai ba kublei un kerku ya ke jeng pen kre jong pi baro ka kubor ke ba pin ai kan long ke jeng kerku ya ki mensiam ki jongi kat bangi don hakini kijing sing mentang yin yo ban pediang no i kijing aingo bad hadien balade ban pediang ye ki ngi kerpat ye i Mr. Ido Khan in subhaban bo hakijing duai na kementai kijing aingo kini gilong kijing benar ku boleh sibon tongin pandem duai au boleh baduk pa jongi ba paneng kanu idap di kijis ngongo ya me ya kema mele penlapat ya ki kejat kibat hai kibat lot ki jongi ban keu kanikop hai singi ka yeng ka bakho ka bakantang ka chome ya ka ban syakri ban yero ban penun burom ya ka kerteng ka bakho bat ka badon bor ka chome trai mi yo ir yang i wei pi wei ka nikapor ban ngai jero badon sibon ki prabangai ki bawan ro rengkat ki jingkit ki bakia haka jing em ka chongki ki jing pang ki jing sitom ki jing pai ki jing pra ki jing snose bat ki jing kuslai andai meme tep au blai kita paro ki bawat ya ka kmat ka chome Yarab au blai ba men ai ki ka jing ko jing kia aki ba pang ki ba sitom men ai ro ka jing sok haki yeng ki ba pa ki ba pra ban men ai ro ka jing tren haki tu ki yeng ki ba mati ki jing snow se ber ki jing tutslai tolong ringkat au blai lembat ki baro ki ba wat ya ka kmat ka jong me haka jingiem ke jongki ke baman kasni itu air au blai kan ka por kerpang nam dau sakri bukordor jome itu men besan ibadon ka banta ka bakrau ban sam ka kubor naga tin ka ba em ka jome pen kop au blai de ka bor pen sle do men sim ba ko jome baki ai ki baro ki ba mi no na ka sentur sakri jome kanong ka bor yang iway piway kibas ngap bat kibas skor ya ka tin ka ba em ka jome au blai duai ro karpang ka ni ka por na ka benta ki jing ai ki ba red ki chonghi o ki long ki jing kerku ki ba me mela kerku ka jing em ka jingi ha ki yeng ki sem ki jongi yuan ra khan dia ka kam ka jong me ko trai to sim ti ya ki pen ko pen kentang yaki bahang nuang nu kebalang ke pendon kam kan long ru nakam da kepurom ke jome ngi duai rau blai kerpang nam ki prabangai ki bam simla don balang ban ngi hang niru ki baju ai na kapor sakapor to kerku the aki ki jing kerku ru bakin yos ngau ya ki jing don ringkat ke jome to ngau au blai ki jing khot kerpat sakri baret jome nabai kini ngo ngi dem ngi pan akar deng utra iban nong panem jungi Yesus Kristus menta pat halakartaro amen Ngien ni beteng pati ke jing sakri jung ya blai hakene ko por ak wingi solang ka jirwai ka basis pa sau husau basis pa sau puar ka bakhamrem sis pa sau husau as nong bakhoj haseyon basong usim jing sok ngasngau banyap sisendon ban i ba phaladok latwa ka tempel ublei ki khrdop kumjohi ki gentle ki yarki ya ublei bad yangi tu kan mau yu mesaya
hakanan ri blaim belasya kaben kasipa ya pha banyo penim ya bapha pensitom habaya pha wat wan phai tongej a seyon balai pan baklalat kejirwai kbas chis pa sau pusau chis pa sau kuat Ashnong baku kasih yon basyong usim jinsung nasngong banya shisen don ban ibapa La tua temple play kedo kumjuki gentle yalo ya play Ken mau yu nesa ya kanan re la shaka ben kashi pa ya pa ban yo Ya uba hapen shitom abaya aua wan pai tumen ase yon balei pa ke parabangi bi baro kabedan kene kapor ngila po ye kene benta ya ke bangin yo bancha skor ikato kene ki slok na kaktien ka jong blay I pastor jongi reverend dan sim wala imdon rengkat bangi kene kapor ke paranong sarai ki balong kitemen basan jong ka balang baro kirang ba balang ni ki khot komti balang ki balong ki Syakri ki bakodor ki noi kit ki noi balang ya kakam ke jong blay po la ke jong ke balang kilong kemi kilong kpa ki khon samla ba ki hep ke baret la dang idon ki balong baro ki parabangai ki baye ya jonga ngai khublay pi wei ha kerteng ke bathiang ba badon bortam ke jong turai bo no pani baye ya jong Jesus Christ ngai ngo yo blay bala penla yanga banga ban sim ya kene ke benta komba kebalang kelasania hanga hagane kesngi kebamanta klem keno kejing penuit bangalaban yang hagane kepor kecaka kebakentang ya keban yalam ya kene kejiseng pakam tame ya keban yo ban ai kejislok na kaktien kebakhoit kejong blay pen pauro kejing song ya ka program komiti jong kebalang kebala penyo bentapat yang ha kene kekuatan kebamanta ban ya sam ye kijing sisa na kaktin ka jong blay ha kane kapor apa dang kijing telot ba kijing duna ki babon ngai scam ba blay un kersan bor yang abang yang ban plai ya kaktin ka bakhoj ka jong ha kane kapor swa bangin sa ya pusoni kaktin ka bakhoj ka jong blay tongin phai biang so blay ka jong duai ban pen kentang he kane kapor tongin ya duai
Sai sin pat au blay ngiwan ya kaban demret ak selajat ki bakhoy ya ke jome ha kene ko por ngi don atrai bi ya kene kanta kene klepman bangin yo atrai ban yo puson ni jing sisa ki bakrau nagakten ki bakhoy ke jome a blay mi ingi we pi we ado yang au ba yang ha kene ko chaka ba yang i ko mo pailang jome trai mi ngi bingilong ki batlot ngi ngilong ki baduna trai ngimla ban semphangi ki jing sisa jong kakten ke jome namar kata ha kene ko pon dua ble bi do jong min sim ko jome to isnai karat bi ban pensai ban ai ke jing start ke jome trai bangila ban sngotu bangila ban sempang ya kakten ke jome ba kham ta matrai ke hei ke medon ban kran pedeng jongi ke negapor blebi to isnei ban pen ya rabing ya trai we pi we bingi don ha ke negapor bangila ban pen thali sipor ki donot ke jongi trai ba ban ai jakai kakten ke jome bagan yo ban syong ha ke donot ke men sem ke jongi ya rabing aru shakru ber trai we yang ha ke negapor ban thlai ke jing shan kakten ke bo khoi ke jome ngalong tang breu ba thali sudah pelong ya terai tangkum tendong jing sawa ai beke ke baro ke ngi yo sngo ke ngapor ken long kenten bawan khat ke jing snai ke jome ngai ti ke por ke basa jongi ak jong jing shakri ke ngapor ke sangti bodon bor ke jome ko terai to sngo ke bangu jongi ma pi ke pop ke rengkang ke misyam nomor keteng jisu ngi pan amen. Para bang ibi hadirin bang yo ya ke program jong ke balang bang ade ban keren ha kene kuarta ngala perkhat bat puson kai ke bentan nakaktin ko jong bale bangan keren bai bangan bu bukan long kan long om tang ke jing mentoi nak benta jong ke jing em kristan ke jongi andai kan long ro ka bi dei ane ke balong relevan bat ke jing long ke jing em kristan hakini kisngi ki ba menta ngala jit ka to ne teli ke benta nakaktin ke jong bale bat ngala bu ro akhmat jong bale ke jing duai kanu ne kini ke benta ke bangala jit ngan keren kamen sim ke jonga kalasan bahasa ke wei ke benta bat nganget bakadai ke jing pasiau ke jong bale bangan keren ya kene benta bakane ke benta bakapang ke bangan keren kadai sepang ke balang kadai sepang ke balang kipara bangi bi amangong ban keren sepang ke balang ngamut manong ngamut banong kadon kanu ke jing song pera po ke balang ke jongi kaya be jaranti kabit kabiang karoi kesan kiliang baro handrai kai ke bangadon ke jing keren jonga ngangai kan long tang kum ke jing kerseu yang i kum ki bangai hapo ke balang bangin long ki ba pikir ba ki ba husiar namar ngi don hapadang jong ki jing ki phalo ki ba syarkai hakini kisngi hak bi dei ba ke jing kristan ke jongi kabanta na kaktin ke joblay kabang kwa banbu kom norim jong ke slok hakani kapor kalong na kato kabanta kabangala kren kabangala puli hak pasdang bakato kalong ke gospel lukas lenong ke bar puar kerkhot ke balai hado ke bahandriu ki kentin ki badon hakani kerkhot kilong kumni onda kumta usoitan ulalaj besot apo judas yau balasin iskariot ubalong way ni ki khat arngot de habau la lait no ulai sla ba kita kirang ba leng do ba kita i kapten da ka ba kum no mun yo ai no ya u haki de kele kemen ba kele kut ban ais ba yo uru ula kongo ba ula wadong ka ba bet ya ka ban ai no ya u haki ha ka bom don upaj ba kane kalong ka bentang na kaktin ka jong belai ka mga kuaban bu kum ka nongrim ban ni puson ha kane kapor kamat pedeng lane ka tim ka mga kuwa banbu nagani ka kini record kalong kibor kibiyale ban pendubor ya ka jing seiso jong ka balang ka jong play hakini kisngi nganong biang ya kini ka tim lane ka mat pedeng kibor kibiyale ban pendubor ya ka jing seiso ka balang ka jong play hakini kisngi kani ka tin pendubor hangni ka bangalabu para bangai bi ngakwa ban IP kendiat ke jing sngotu ngalaban bu ya kene kaktin hakaktin nong way bang yala ban ong ban dilute ngai babon ngi ki ba police science ngi sutu ba kamot yu ban dilute para bangai bi ngan IP ke way ke nuksa hakabi dei bat kani ka kentin ban pentelot bol ban penanya ban pendubor lai ban penstang no ya ka jinglong jong kano ketiaran ini kene no kabor para bangai bi ngan IP way ke nuksa kabarit bagata golong ya kadut masih
kabingiyo na unong aidot kadot masi kabingiyo na kinong aidot ngimyo kumtu kumakami na kamasi nday la kleum ya ka bakat banang kleum kambun kata kani kadot kanang stang bakadot kanang du no ya kabur ke jongka kadu no ya kabur ke jongka ha ka jingmat kadu no ya kabur ke jongka ha kadur ke jongka bat kadu no ya kabur ke jongka ha ka jinglong nutritious jongka lane kabur jingbam ke jongka kadu no bat hang ni ke bangakwa manikren kalong hang ni ya kadut ke basisha kabangiyo na kamasi lakle lang bat ke ke badai ke bom shisha bat ke langi penon kami ka ha ka jingim ke jungiman kesngi bakata ngilap naladihi para bangai bi ke mga kuha ban kren ha kani kapor kalong ha kabalang ro para bangai bi ha kini kisngi ki jungi ba manta ki bor ki basher khai ha kini kisngi kele ban penrung ya ki bom shisha ha po kabalang ka jong blay ka babat i ki jing shisha jong ka ten ka jong blay kini kibor kire ban penrung ya ki bom shisha hapo kabalang kababat ya kajing shisha jong kaktin ka jong blay ublay lo seng ya ka jong kabalang lan lo design ula pen wandur ya ka jong kabalang bahkan long kabalang ka basaiso na ka banta jong u Kenapa bahawa para bangai bihi boleh loseng ya kebalang. Udah kemilan tiba kebalang kan long kebalang kebasai so na kebentah jengu. Baru ulah buri ketong kebasai bakabasena baha. Ane kemangila banyu isena baha. Bakata ketong kadon ha kata kajingpa kabakrau. Ane kata Great Commission kabangiyong ya kabangila bansem gospel Matios kalnong kabar popra kadkhot kabagat khandai arpo ong kaktin ka joblay komne namar kata ken kidalay no mapi to penlong senran ki breu baro dapan baptis ki ha karteng ka jong ki ha karteng ka jong kpa ba ka jong mensem khoj dahi ka ki ban sumar ki baro kar ki bangal hukum hapi Hakmiru ngangalong rengkat bat pi halakesngi hadu ke bawai no kapertai ang gaktin ke jong blay kwa ya ka jong la ka jong ke balang bakalong ba seiso bakajing seiso jong ka kadon hakani ka jingpa ka bakrau ke jong blay lan ya kata bang yong ka Great Commission of God para mengai biyan persang banbu ikane ke jingkren ke jonga hakilai telikimat jing puson hakane ke por lengkot kat bana bade selari kham jurong khendian ngakerpat phi ben soba ban sya stom ben salem ban nga kapoin berkamat ke menengkong ke mengakwa banbu pedang jongi ikane ke por kalong kani kumnu soitan uyale ban pen puut ya kebalang ane man karap ya kebalang nasapo from within kumnu syaitan uyale ban pen puut ya kebalang lene ban pen tobria ya kebalang lene ban pen sniudur ya kebalang nasapo from within nakabut nasapo jongka hakini gidikot ke mga labo kong nganorim ngi isna bong nong set kala yalau jong kanran mdei na po kaganhon jong ikat arngot kisnran mdei no breu banabar kani kaganhon jong ki khalar ngot kalong kum kawai ke balang namar bakadei kaganhon jong ki bangaj hau Jesus Christ bakadei kanhon ka bikiai bot bikiai sloglang hakajakertang ka jong Jesus bot nong panem jong Jesus Christ hanrai ka bakom kata kanhon mi une nong set kala kat bandino yalau jong kanrat daki laipo kisbai rupa hanak tu rekod kabalai ong kaktin ka joblay onda kumtaw soitan ularong ula besut ndai ularong ula besut hapo Judas para bangai biye nadu ka basdang jong ka balang soitan lo persang ban pen kelal ban pen bakla lenti ya ka jing temu ka jong blay ban pen im ya ki breu lang bau kun jong Jesus Christ nadu ka
sedang soitan lele ban pen bakla lenti ke jing temu ke jong belai ban pen im yang ya pi lang bau kon jong Jesus Christ dakakti ke jong Herod ulah persang ban penyap yau Jisu ke senang ke balakayu ngikan mau gospel Matius ke nang ke baar ke dekat ke bakan riu kumno bu Herod lo persang ban penyap yau Jisu Kristus abau myo lo penyap ye kelung senrang baro nang ta para bangai bi ngikan mau dala dehi soitan lo persang ban pen kau ngu yau Jisu ban ngu sim yau bat bau la kular bau unsa ailot ye ke perthai baro balong ke hima ke jongu hang ta hi lada Jisu ungu sim yau gospel Matius ke nong besau ke dekat ke baprado ke bakandai nang tang ikan mau ru para bangai bi lang mau wei ni ki syakri ke syarham ke jongu bau tau deui Petrus wei ni ki senran ke syarham bar ki ba penpau hak madu jong Jisu usaitan wal persang ban ong yau Jisu lang bau Petrus kumno ngikin mau bau unum lej syakjing sya yap halor gading pna gospel Matius kan riu arpuai adu arpulai pilap ye gane abau Jisu la keren ula yatu la ke jong senran wong kala dei ke por yang bangan lej no sya Jerusalem bar bangan sya ya ke baro kumbau blei la pha yang ande ayu Petrus wong tungini pe ke dekat ke bar po hadu ke bar puar hadu arpulai habau Petrus tiu la syem gerpang yu ula sedang ban seneng yu udong to isne yeledi kotrai kata kanu mulong yame sengap iki kenten ke jong Petrus habau Jisu wong ade ban lej ban saya palor gading pena ong Petrus to isne yeledi kotrai katakan omlong yame bagar khar kbar pulai Jisu jubab kumno yo Petrus habau la pai te ulo ong hau Petrus kilai na sedin jonga meu soitan melong mau jen thot yanga nama memnyo ye ke ki jong play andre ye ki jong ki breu ubreu berapedang ki khat arngot ki senran ki jong play ki senran ki jong trai Jisu napo kata kan hon ki jong trai Jisu mi kini ki kenten ki ba persang ban khanglat ya ki jing penem ki jong play na umta jongi jong pi baro lang ba ki pateng ban riu baro usoitan udon lagi jong kinong kitin sim udon lagi jong ki ambassador baru pol ukhat ikini ki senan ki jong soitan bagi dei kita ki senran ki balam ler bagi kita ki syakri ki bathok ki bachukor ong pol ka stibar ki korin kalnong ka bakhat wei ka khaut ka bakhat lai bar khat sau kini kum unong yalam jong ki usoitan kipen keladur yelade kum ki angel jong ka cingsai bar ki syakri jong ka hok para bangai bi tongin ken mau bhai kai ka bakaktin ko jong play ni kong kini kum ki noyalam jong kum unong yalam jong ki usoitan kipen keladur yelade kum ki angel jong ka cingsai bar ki syakri jong ka hok upol wong kum ne habu sneng spang kini haya ka balang hakorin wong kumni hakasti wa ar korin ka wei lai bat sau renga shapting yo bau kun ba kumno ro kumbau tau pesen ula syukur ya kaim da ka buj sianti boman jongo ba kumta on pen pot plak ya ki jumot jong pi na kata ka serta mensim bar kata ka jing sngur ka bahau kres mahamupol ya kinong ya kriunge ya ka balang hakorin nama la shisha utabo wan hapi uyalap yo weipat ukres yo weipat ujisu yo bangi ngemsem la yalap lane la daw pipdiang yo weipat umensim yo wa pim sim la pdiang lane ya ka weipat ka gospel ya ka ba pim sim la pdiang pile bha ayu ong upol bansha banyaisha yo wong ikipet para bangai bi pipdiang yo weipat ukres ya pipdiang yu wei pat mensem makoi yo bangim sem la yalap yo pipdiang yu wei pat ujisu bangim sem la yalap ndai wong ro yo pipdiang ya ka wei pat ka gospel ya ka bangam sem la yalap ya ka banging sem la yalap para bangai bingin siapa ya ka ni ka jing shisha ya ka gospel ka bathok ka syukur gini kisngi gijongi ki ba menta ya kini kejing sengau kia kejong pol dewan pensawah kini kisngi jongi hadu kini kisngi ke bamenta
ya kene ke juk jongi menta la sha telep tang ki jing le thok le mele ban supen srim tang nasla ya ki ai ki besisha ki para bangai bi he kini khot ki mangalabu kum kanong rim usoi tan dau Judas usunran ba khmat ni ki kharwai ngot ula dita no ya ka dauba ba para bangai bi he ngaku aban sungut pa pinyo jing sai gani usne Judas ula dita no ya ka dauba ya ka reason jong ka jingwan ka jong trai jisu ban penem yang ki breu tang de ki lai phau ki spai rupa Judas Iskariot udai usunran ubah senda jong trai jisu bau jisu bau shania ulalong mau kum noyalam jong kisendran jisu ndai haune layu kata ka jinglong nong yalam ka basyukor tam haki penteng haki pateng benriu baro haune layu ya kata ka jinglong nong yalam ka basyukor tam haki pateng benriu baro uni ulalong kumbubia pongrai ha ka bakiwei ki suri kops ni lang brod kiwan ulah syukur ya baro hadu ka bakut laino tang yu trai bu nong penemi jong Jesus Christ ubala tep lupa hadu ka basdang bau Judas unsa pendap ya kane ka jing tho lupa ha ka testament ka barim sepang ka jing im ka jong Mesia para bangai kindiade kom tangkom ka jing tep ya uni Judas Iskariot uni Judas dai tang mau senran jong trai Jesu bom dai undong Galilea ba klempep wan na kata ka senong Judea ka bekerteng ka Kiriot ha ka baula yo ru ya kene kerteng Iskariot ka bamut undong Kiriot akaktin Hebrew ula bandai ubriu beliau kato kane ki training baru badan ka jing tebet namar labu yo baru in charge mana bun page ya ka kam pisa tengka ha ka ministry ka jong trai Jesu labu yo ne bon long nong pa jaga kampi sa tengka ha ka ministry ka jong trai Jesu gospel yonis kan nong ba khalai ka khot ar pundai kong kum ni banya thu spang ka ni namar don ki balamut namar bau Judas ula don utau saipan bau Jesu la ang uto thiet ya ki mingin don kam ya ka jing khawai niam lan he bun ai ru ya ki badok haningi sungoto bau yo Judas udah unong bapej ya ka kampi sa tengka ha ka ministry ka jong trai Jesu bakala pau na do ka basdang bau Judas ukam sultanat ya ka kampi sa tengka banyak ka ministry ba ka kam jong ministry ka jong trai ba no pedem jong Jesus Christ ong ka tin ka jong blai bau ne ulong babutu hadu kata-kata ha ka gospel yonis kat an riu pe ne ong ba kaktin ko joblai ko ong kumni ya kani ula ong ken kamumud Jesu om namar ba usumar sa pangki badok hendai namar ba ulong babutu baru badon lau saipan baru laju simno ya ki ru ke bala thep hau ngap ya kata ka jinglong ka jong Judas para bangai bi ndai tang kata ya kani ka jinglong jong no yalam ba syukur tamak ha kata ka pohor don ki bangai ru bong ne Judas dei ma u bala permi ya katu ka jinga saja padang ki senran banong yano naki onyau uba kham krau tam kalami ka jinga kren padang ki senran ha ka gospel Lukas kal nong ba arpo ar ka khot arpo sau lami kani ka jinga kren yano nyau na padang jong ki uba kham krau hang ni ngi bau Judas mdei temu kwa ya ka spa perthai handai ngi hang neru bau kwa ya ka burom ka bakan jado lan ka burom perthai kani ka jinglong ka jong ne ubreu ane ka jong ne senran jong trai Jesu bat para bangai ha ka bakot utrai Jesu uang yakini kenten yo baru ai kani kanam ukwa om tangi ka spa perthai ndrei ku brom perthai ru ha ka jing sakri ka jong ya ka ministry ka jong utran Jesu kum tarai Jesu ulai u ya kane kanam ukun jong ka jingjot pinlap ya kane gospel yonis
kan nyeu kan ar pin lap ye kene bau trai jisu ayu ye kene ke kerteng ukun jong kan jujot na po kene kan hun ke jong kan ar ngur kisnran ye ki bas nadu ke basdang baro kilong ngila kloi ban but yame ban yai ne no ban yai ban eno no ye ki baro jong ke jim do mi pat uni uba pen put plak ye ke kan hun baro koi usoi tan ru ulele ban pen seniu dur ye ke balang na ki ki basapo ke jong ka na ki basapo ke jong ka ada pipet ye gini kisngi ke jing mana brai ye kerkom mana brai ke mengansi keren ha kena kepor mendai ki breu ke bandabar ki bapen i kerkom mana brai ke bakhala ha kini kisngi para bangai bi dei ki breu na po ke balang mentangan po ye ke bentah ke baar na ke bentah ke baar ke bangakwa ban selok ha kena por ba ke bentah ke baar kolong gini kadur lan ke rukom mana brai ke bersyukur ha kini kisngi kadur lane karukom mane blai ke bersyukur ha kini kisngi para bangai bi kini kadi ke bentah ke bakwa ba menyeslok nadu mengalayo ke program ngalakwa man keren mahai kini ke bentah ya kadur lane karukom mane blai ke bersyukur ha kini kisngi ha ka ktina wei ki ong ye kini ke evil doctrines ane ke jing hikai ki besneu upol habu khot iktemen besan ke balang Efesos Semilitos ban seneng ban krau yaki ula ai yakane ke jing maham yaki upol wong komne yakini iktemen besan hakan kitab kikam ki apostol arpo kundai lai po katu kamal pulis sedang mentan ngatep hadin kene ke jing lai no jonga ong pol kisuri ki berunasat kini episode pedang jongpi kim de isnai kata kenhun bakal khot kamal lai po kong ban pedang jongpi du kirang ba kinyami kibanyalap yake kibabakla ya kaban ring pa yake senran hadin jongki para pengait bi lese daki hajar baki pau hajar ki judas kilami baki lalait nadu ke basdang jong ke balang bahadu kini kisngi ki jongi ki bamenta ki bengait ki don pedeng jong ke cengklumar jemot ke bakrau kini kino meneblai ki bersyukur gila roisted hadu kata-kata kelalong ru kabasito mahadu kata-kata ban punya peri kini kino meneblai ki basule menle lane kita mengiong kaktin nongwei ki counterfeit Christians kalong bae ban punya peri ki na kita kino meneblai ki basisa dai nawar kini ki jengklumar jimot bakala pelong ki babon ki bangai kamtam lele ki tu ki batulot ka jinget bagi badang don dak baik badang duna ban syampang iki jing sisa jong kaktin ke jong blai ban long ban pelong yaki bakin ya mare sene bersatai banwat ye ke jing penem ke jong blai banwat ye ke jing sakri ya blai ngi kini kisngi ke jong i menta bon ba kimi nak balang baik mare sene satai kiwat ye ke jing penem para pengebi hani ngan persang banbu katu kani kirkom mane blai ki basong per yang bakom ki bengan gidon kaman bisar banlong ki bahusiaro kenang banginum saya lam bakla kam tam ha gini kisngi ki jongi ban bamanta kawai ni ki jurkom mane blai ki bengi iba gini kisi galong karkom mane blai ka be keren tang sapang ka jingai sekakam ka jong blai ba ka jing kerku ba pinyo pediang na blai la da pi ai ha gini kisngi omdei tang bengi osngau ndreng yu iru halang bagi tibi bagi wei kilat jimpen priang ya karukom mane belai ya karukom mane belai ke bagi nong keren lani ki noyalam ki kam keren sepang gejing ai sekakam gejong belai ki le ban pensan bakat bagi dang ai kambun kata gejing kerku ki nang yo kambun bagane gejing kerku kamdei gejing kerku ke bakin jaman sem ki kemi lenti ya ke gejing kerku kaya gejing imdo ka jongki don nilai nak kini kabaki ki keren sepang kene ke jingai ane ban ai sekakam ko jong blai don lelai gitu ki kenhon ane ki barang kamla banong ki don na pedeng jongki ki barabu de ka percentage kano kadai ban ai bagi dabu de ka doru kano bagi dai ban ai kini ki kampel jimot haka kampisa tengka bani ke jing syakri iba kenjaman sem haka kam ka jong blai ane haka ministry ke jong blai na ta ka daw ha kini kisngi ngi osngau ba ya ke jing kren sepang kata ka prosperity gospel kidon ki jing ja ki bakam khla lele haka bagi
ki hab ban ai lut ye jing don jing em syaki ken hon na ne syaki ni kinoi alam baki dekhot ki hab ban sulong tangkum ki marau ban sania lut ka ken hon ya ki jing don kam jong ki para bangai keni kalong ka jing sisa ka bakrau bangan ya tu hok ya pi bangalayo i keni kai dala ki jong ki khmar ya kawai ke kenhon na kene ke jela ke jongi ha kawai ke kenhon ha ka baro ki badon ha kata ke kenhon ki de khot ki jongka kim don hok ai baro ki jing kamai ki jingyo jeng kot jongki ki don ha ka kti jong ki nong yalam para bangai bi kene ke dai ke jingi kai ke bakala ke bar ke bakrau hadu kata ngai syakakam ke jong blai syakakam ke jong blai om namar bengi kemilanti bau blai wa bun ai ngi bunsha hakane ke pertai ndai ngi ai syakakam blai da kata ke jing ngau tu ka bakin jaman sim ya ke jing ai ke jong blai ya ke jing penem yang i ke nong pop ublai kemi kanong ngi ai ndai upli kemi ke donot ke jongi kumno ngi ai shau blai pra bangai bi ken mau pai ke jing sisa ublay kemi kanong ai andai kemi kumno ngi ai baga ktin ke jong blay gospel marcos kal nong ba kharar khot ar so pulai ngi ken mau ye ko jing ai jong ko breu ko badok ko baya ar dam ni ong ktin ke jong blay jisu ong kumne shisang ong api bagane ka riu kan thai ke badok kalano khambon ye kita baro ki balano syakata ke jing kan show kata gelong ki kenten ke jong trai jisu ki bo kren ya ke jing ai jong kan negeri kan thai kawai pat ji kai ki babakala la ne ke ki babakala bi ki ne kisngi ki menta prabangai bi kalong ke jing kai ki katu kan ke jing sisa na ka ktien ke jong blai prabangai bi phin lap ba ha ki ni kisngi ba ki don ke bi kai tangi ki katu kan ki benta na ka ktien ke jong blai ban shon ye ki to ki benta ban penksan ye ki to ki benta na ka ktien ke jong blai bon sin phin lap ki ni ba ki kampala jimot ya ke ban hikai ya ke ki beri ki bobot katu kan ki jing sisa jong ka ktien ke jong blai am ban pediang ya baro ki jing slok jong ka ktien ke jong blai kini ya keperen tang sepang ke jing hikai berkawai ke bapin lap ha kalong bakini ki keren hang ni kam ta mi kini kinong bot abaki keren baik tang sepang ke jing hikai jong ki noyalam ke jong ki bar ki hikai bar kin keren baik ke jalam jong ki no hikai ke jong ki kum no biki hikai bar kin no musrab ya ke jing hikai jong ka ktien ke jong blai uti ke shti ke bar Seuti pola siti bar tu seuti ke nong balai ker khot ke bakhan riwong kumni ke jing tho baro kalong bala persat man sim dau blai bar ke mentoi ke jing kai ya ke jing sneng ya ke jing pen bej ya ke jing pen melin ke bah ka hok upol hang ni wong ke jing tho baro hangi ke bangai jabong ke jing tho ke baro ka bamon ado ka kitab Genesis ado ka kitab jing pen pau ke dai wal persat man sim dau blai bar ke bangi dai ban sengap ban syaskor bar baro ke jing hikai ka bangi dai man pediang ado ke sedang ado ke bakot para bangai bi ngan ye tho ye pi hakini ki sing am te pi nem ki don lagi ken hon ki ba persang ban ya lap ane ban hikai ane man kham pen shai ya ke ki ba don hak kitab jing pen pau hak kitab jing pen pau ki don sibon ke jing ye tho ye jong ka ktien ke jong blai ki balong ke jing maham ki bangai bagaron ka por ba ke ki long ki ba sherkai bar hau ki ala ba kwik persang ban batai ka kitab jing pen pau ka penlong ki begin persang man penting ya kita ki nongbot jong ki kenang bakila banyo banwat ya ke jerap ke jong ki teng pinlap ya ke kerteng jong kini ki lesing lam rong ki kenhon ni ki balang ke don ke jiga dei ba ka to ke bentah ke ki jien na ka ktin ke jong blai ki ai kerteng ya kerteng kenhon jong ki blai hi kai ngi para bangai bi om bangin ngai tang ni keno ke bentah na ka ktin ke jong blai ang ka ktin ke jong blai na do ke pasdang hadu ke bakot ke jing selok ke jong blai baro kilong ke banon kam nam ta ke jing em ke jong i kabalai par koe ne ke jing hikai ke babaklana ne ke bangila banyi hakini kisngi kalong ka jing penya kabale don bor pinla bor bakini lam hakini ki ken hona ne ki balang ki kambe jele de ba ka jing long no lam jong ki lapen ku bor ya ki do blai kumta ki dawan ki khot jong ki bagi de ban su kongu be ya ki kat bagi ong kendiat ru ki khot
Kimla ban keli jing keli ai sisen bakila don nak jing peniat ke jongki. Kata kalong ke jing sisa ke bakrau. Baka pelong yaki bakil ne yaki nong bot ke jongki. Bakil ne yaki ikat baki ong kini kino yalam ke jongki. Bikin mau para bangai bi ngam tip don pedeng jongi ikan mau sepangu James Jones. Hagas nam ka kandai spa nyo popra. Uni di way na kita ki cult ki badan stai syariah Amerika. Uni Jim Jones di way bala ban peringat ki breu badan ka bor ka bapla ban pen kongo ki breu ba udon ka bor bapla ban tip iki naga ktien ka jongo blai baru pen tip peni le de bu long ko muta u breu u blai lo pen ko bor kerpang yu ang ka jing to ba uni Jim Jones ha ka way ka kapor gula pelong i khandai spa ngot ki breu bakin commit suicide da ka jingong ka jungu ba ka jingwai ka perthai kalajan khandai spa ngot ki breu ki commit suicide habe ki ngai ka ktien jungu barau ki lai praba ngai bi ngai kini ki singir pi i khndiat lam bakala kini khndiat banai ki belalai idang i pori Afrika we bun pastor uyalam ya ka we ka kenhon ban mi na sinong na thau ban lai sa ka we ka khlau ba bakidon kinong bot jungu di kisan spa andus pangot ke lambar khon bar kti ban lej bot yu ban song hakata kari khlau ban yeshu duai ban song hangta klembam klemdi bon ki baki khon yu ki kiap ba ka bakot don ka to kan etil ngot ki balalai beki lalej ban report se government ngam nak mau bahai kri ke di hapo Afrika le sikala ban de kri Kenya hadu kata ka don ka bor jong ini ngono yalap ki kam yela de bala pun ko bor ki do blai ban ko bakini kinong bot kere ban ko ngu kat baki ong ka ktien ko jong play ko kum ni para bangat Hebrew khat lai khat nyau ko kum ni to ko ngu ye kita kinoy lam jong pi ba to pen hapo ye lade haki hang ni upo la bu ong ye ngi kum ki bangat bangen pen ko ngu ha kinoy lam ki jongi ban pen hapo haki ka jing mor ki jong pon kalong na ka benta ka jing men toy lang jong ki ba ko ngu bar ki to kinoy lam upol udon ni kani ka jing temu na mata la ka jong ka balang makan pa ka jing mentoy kandai na mata ki jong ki bakongo ani ki nong bot bari ki nong yalam kata ka de ka jing temu ka jong pol abu keren ni kani ka banta ha ka siti se Hebrew ka nong ka bakhat lai ka khot ka bakhat nyau kawai pa ka jing yalam bakla ka song pher kini singi kalong ka jing pen im bala banyo da ka kam ka mangile human achievement kini gila ban hikai ya ke jing panem ke bala ban yo da ke jing hai rangkat baki kam ke jongi hendrai ha ke babun ke por gin pendap ya ke jing la ke bakan jabreu ke jonga jong pila na ke jongi jong ki tu girong bot sa ke jing panem ke jong blai dau Jesus Christ na kata ke dau pinyo ngau bonsen bakini ke juong bangalayo jing panem bonsen kini ke jukam bangalayo ya ke jing panem namar bangalale kumta kani kadai kata kadak ka bakhadu lane ka bikiong ha ka ktin nong way ka ultimate mark of Christian counterfeit kadai kadak ka bakhadu ka bapani ya ke jong lamle ke jong Kristen ka basubot tenang ane ke jong Kristen ka basule menle kipen keriang no ya lane ki yalam bakla ya kata kajing ai ka baplatam bakajing ai subha ka balajloj ya kajing penai ka kajing penai lang ba kajing ya kajing simi par ka jong trai bonom penem jong Jesus Christ taktin ka jong play ka ong kumne mdon kano ka bangila panle siti pol sige episos ar pra ka ong kumne namar da kajing ai la penem ya pi da kajing da kajing ai la penem ya pi da kajing ai ken kata rau na pi ndai kalong ka jing ai ka jong blai para bangai bi kini persang ban pani ane ban wanra ya ka human achievement ane kano ka jing job ka bakan jabreu ka jing la jong ki bakan jabreu banong bangalale kumta bangalayo jing panem pinyo smo bhai kini bagi pen bana bangadai ki breu balayo jing panem da kata mdon wal upol ru kawai ke bentawong ngakat ni ngalale upol wong yo lese di manga hakata ka singi ka bakhadu ka mangansa kan tanyo kadu pol dang nut banong kumta pada bangai bi kawai pa ka jing ki bangidon kam ban pikir kini kisih jeng kai ke bakla kalong kisih kai cuki kila ban kelana ke por kom ke jingi don kam kat kom ke jing ngobit je kini alam kata kalong kawai ba pila ban yi kawai pat gabang pila ban yi kini ki sanglen ni ken hon kini kisih kalong ba kidon ni ken ja jing tip
Kidon ki kenja jing tip la kidon ki kenja ke jing tip ki ba ki pu buri na ki tu ki nong bot ki jong ki kata kalong ke jing shisha ka ba khrao lara phi galar ki khot ki kwa ban tip ki jing shisha ki kwa ban tip ki jing shisha ru ki nomla ban tip sepang kanu kabanta ka bahapo kata kan hon para bangai ngani tu ipi ka wei ka bangal alap mga bay pastor jongi ngilelej sa kaway ka ying jong parak jong iway ni jong para bangai ki jongi hapo ka balang ka jongi ki balapan ban mino na ka balang kila namar ba kila don kaway kanhon aba mga bi pastor ngilalej kaway ka met ngila rong ka ying ka jong ki ngila ya slok bat ki bat pastor ila kli pila ban tu kerteng pastor jong pi bat kai ka kanhon jong pi ki ong ngim tep pengila persang ban pensutu iki balai pim tep yong em ngim tep kata kadi kejuba pangi kam penbor iki pastor klem penbor pangilami no nang ta hadu kata kadon kebor iki kiburi iki bakide ban buri na kita babot iki kawai pagajing hikai bakala lane kajing hikai ke ba kita ki evil doctrine ke bangi kini kisi kalong ba ka bakham shirkai ba ka bakham trim kini kisi kalong ba para bangai bi ngi sangai pinyo sngo ba pinyo kini ba kini ke hakini kisi yo sngo ba ba kadon ki bor ki ba persang ban penrit ban penduna ya ke jenglong belai ke jong trai bo nong penem jong Jesus Christ kini ki le ban hikai ki breu ban penduna ban penduna ane ban penrit ya ke jenglong belai ke jong trai Jesus hakini kisi ba kini ki don hakini ke nong ba ke jongi ba kini ke jala jongi kisi ki ya na koi ke senong na koi ke dong se koi ke dong ba kini ki ngai ke Trinity ba ke jelong belai ke jong trai bo nong penem jong Jesus Christ para bangai bi kani ke bangadon kam pan kermau wa hadu ba ki lens ba kini kan poi ke por ba kini ki lens don ya ke jelong belai ke jong trai bo nong penem jong Jesus Christ bangai yo sngo ba ya kini kisi para bangai bi ba ya ke balang hi hakini ki kindat kini kita kentang kendat kidak bangasu persang ban buah pedang jongi kene kapor ki bom sisa ki bangi kene hakini kisngi ki jongem ki sngi ki jongi ba menta kabanon kam yang ba ya phikum ki bangai bangin husiar ban bisar banya da ka ba phai berbor si ki jing sisa jong ka tin ko jong blai da maladi nginum la ban sampang kene ki kadon kam yang ai phi bangin phai si ka tin ko jong blai kabanta ka balai ba khado bangakwa man yeslok ba phi kene kapor kalong kijing yada na kini kijing pen phai ken riang ya ka norim jong ka jingai ka bakat kum ka tin ka jong play para mangai ke ka bijing yada ka bingidon kum nong yada na kini ke para bangai bi ngan phai biang sekatu ka jing maham ka jong pol ya ka jing hiar thma bakan san na sabar bat ka jing pen kala khongpong na sapo ya ka jing ngai jongi bat ya ka jing bat ya ka norim jong ka balang hi itu ikan ke malah pulih na mana upol kitab kikam ke apostol kalau nong bar pho khot bar kundai lai pho nganum pulih shu ikani ngan pulih biang tong bag bin yo so ngatip hadin bagani ke jinglei no jonga ki suri ki beruna sat kini episode pedeng jong pi ko kim da isnai kata kan hon bana pedeng jong pi hiru kirang ba kini ami ki ba lap iki hiru ki ba bakla ya ke ban ring pa ik senran hadin jong ki para bangai bi nak ni ke benta nak ni ke dekat ki don arteli ke jing sisa ki bu pol kwa ban kedau bar maham ya yang i wei pi wei ke por kaban kong jing maham ku jing pol hang ni kalong ka jing kam ban yo ya ke jing penim leng bau no breu om dau Jesus Christ upol maham ni kini ki breu ki badan ha Efesos ka jing kam ban yo ya kano ka jing penim leng bau no breu om dau Jesus Christ bar ka jing maham ka baar ka jong pol karong ka jing kam ban yo ya ka jing penim de ki wei par kilenti ne ki rukom om tang de ka jing ngai kepada ka jing ai ka jong play ka jing kam ban yo ya ka jing penim de ki wei kilenti om de ka jing ngai kepada ka jing ai ka jong play para bangai bi ka pa pen klumar ke Kristen ki basisa ke ni kisngi kalong bakadon kejing hikai ke bakala banyo ya kejing penem dau breu badai dau Jesus Christ ndrai de kelenti ke bom dai singap tu bai kene ki para bagi ngaku ban persungo tu bai kene ha kene ki singi yo bakar kinyo sngo bakadon kejing hikai bingin yo ya kejing penem dau breu badai ndrai de kelenti ke bom dai ni pendap langi kejing la jongi kum ki breu ke bangalau na ru basdang kata ke human achievement bat ka kam jong kejing penem ke jong blai banong kelabiang ban penim yengi
Kacing penim ka ba shisha. Kamangila banyo tang da ubreu badai berba shisha bakata kalong Yesus Kristus badak lenti ka badai ba shisha ka badak jingat how try Yesus. Para bangai bi kata kalong badon kami ke mau. Judas sang nero. Langa pai biang su Judas ula pej sipor sa ubreu badai. Ulalong nombot yang try Yesus, ula pej su Yesus ko mublay, ula pej su Yesus ko nong penim. Henry, Judas, ulayat, da kalenti ke babam day. Henry, Judas, ulayat, ula persu, ya, kajing penim ke jong blay, da kalenti ke babam day. Bari ke bakut ke jong Judas kalong, ke bakut kalenti ke jong ke jolong kalong, sadujok. Kipara bangay bayit, kalat jong ngejia da ke bakodor na kini kijing syukur bagi kijing alam bakala jong kijing ay kini kisini kami na sapo kadon ha jubab jong ko way ni kijing kli ka ktien ka jong blay kumno bangin ya da na kini kijing kai ki syukur ha kini kisini jong kijing em Kristan ka jongi kadon ha ko way ka jubab kadon ha ka ktien ka jong blay bakata ka jubab ko ang kumni kanwa na kador jong kijing kli ayu kadai yang aban le baon penim yang ayu kadai yang aban le baon penim yang keliu no bendi ha Filipi ya upol bau silas pada bangai bi kene kecing keli kadai ke jubab ke babiang nam ta jonga jong pi lara kadai yang bingen yo kecing penim une breu une no bendi ha bau la kala ke bamod o keli ya upol bau silas ayu yang kadai ban le bangan yo jing penim manga ban mapiru kane ke jingkeli ke keren lar kadai yang bingen yo ke jing penim ngin haban bu kane ke jingkeli hai ke bakom kene kisngi ayu kadai yang ban le bangan yo ke jing penim baru pol ujubab kini kiten kite kali tu upol bo silas kali jus kali jubab tie to men ngai hau Yesu bo trai ban sempen im ya me badi ke ying jong me ke gospel kadai ke benta kadai na kata ke gospel ke shisha kadai na ke benta kata ke ban ai ke jubab ke badai temau para bangai bi nemar hakini kisngi nyos ngawi ke gospel ke babunjat ndai ke gospel ke shisha kadai kata ke gospel ke ban ai kata ke jubab ke babiang yangi banong to men ngai hau Yesu bo trai badon sepen im yeme badi ke ying jome kakten ke jong blai na do pasdang do bakot kakeren tangi ko wei ke jing shisha bakata kalong kacing penem kalong da ke jing ai ke jong blai lang ba ke jing ai hau trai Yesu u blai yap na ka bentai ki pop ke jongi bar wala mi pan ni ke bayap kacing penem amla ban yo da ka ba ai sipun ke jing ai ngo da ka barake ke no ke sengi ke bakarpang da kini krukom le ni am jongi ki jing le jongi ki de ban long ki jing le jong ke jing ai ba kita ke jing le jong ke jing ai kiri banlong ke jingle kerkum kamon ke jong blai ong ke tin ke jong blai Matius nyau arpuar ada kade habang ide ban le ke ide ban le kerkum kamon ke jong blai baraba ke jingle ke jongi kade banlong kerkum ke jingi kai jong ke tin ke jong blai ong ke tin ke jong blai Lukas nreu sau pun nyau ki para bangai be apdang jong kini ki jing hikai ki babakla ki babun ja kini kisngi kadon kami ngi bangin phai berobor sa kaktin ko jong blai kalong ke jing shisha jong kaktin ko jong blai kalong ke wailam kalong ke sti ka banyada ngi ne ki jing syukur jong sim jong ke jing dum sim jong ke jing syukur ubalong soitan watsania hala ke jong kebor ban pensiong nia ki buhan len shop ngi ki bangai badia kebalang hakini kisngi ba menta ladang ile kumta ngin kelon para bangai bi ngan bu hakmat jong pi hakane kapor kum kelat nakaktin ke jong blai ke bapin kum ke mat jing puson na ki kentin nakaktin ke jong blai lese ke bangila ban pai na koi kapor koi pat ke ban long ki kentin jong jing ada nam ta jongi ngan bu hakmat jong pi ke ni ki sautli ke dekot nakaktin ke jong blai hak bi dei ba ke ke banta kenang bangila ban lai na kini ke jilam bakala ke ba bunjat ke ni ki singi kitab ki kam ke apostol ke nong basau ke dekot ke ba khadar ko ong kum ni badam don ke jing pedem han hono hawai pat namam don ko wai pat ka kerteng apo ka beneng ya ka bala ai ha pedeng ki priu da ka ba ka dei ba on penim yangi
nang ta hagsti sikirom sipau kandai sipau kan nong kerkhot bakandai ba sipau baladaman plas na ta la sentur yau jisu bau long utrai ba men ngej hala ka donut bau blei lo pemipat yu na ki bayap on penim yeme nang ta kerkhot ba sipau gong namarda ka donut kan yu breu ngej ya ka banyo ya ka hok pada ka sentur kan ba plas na banyo ya ka jing penim bar kawai pa ka bantang na ka ktin ka jong blei kitab Titus Kashti Titus kanong ka balay ka rekhot ka basan ka ong kumni ula penim yang i om na kijingle ka hok ka bangilale sapa pa ba bangay bi ka ne ka banta ula penim yang i om na kijingle ka hok ka bangilale andrei kat kum ka jing snei jongu da ka jing sait ka jing kha arsen ba da ka jing pentamai omen sim bakhoi para bangay bi aban penkot ya ka ne ka jing kran jonga ha ka ne ka por aku aban bu apdang jongi ya kawai ke jengli yang i simet padingi kum ke balang hi barok kawai kani ke jengli kalong kum ni aku aban bu apdang jongi hatu kan kata kum no ya ke jengim Kristen ke jongi badia ke balang ladangi persang ban ya kiar nalek bom sunyau ya kini ki boj pasyanti ban ya lam bakla ya ke jeng mane belai ha kini kisngi kani kalong ke jengli kama aku aban bu apdang jongi hatu kan kata kum no ya ke jengim Kristen jongi badia ke balang ladangi persang ban ya kiar nalek bom sunyau ya kini ki boj pasyanti ban ya lam bakla ya ke jeng mane belai ha kini kisngi para bangai bi ngadon artli ke bangan bu bag menengkong galong ladangi ya kiar na kini ong kaktin kabangadon ban ong hakene por kalong ba kan poi ke por bakan long ke bae hadu kata-kata ban pensengau ya ke kubor ke basisha sepang ke jing penem ba ke jing penem ka jong play kan poi ke por bakan yukom ke balang ngin sem jinge ban pensengau tholan ban pensengau hakibreu ya ke kubor ke basisha pa isu basisha sepang ke jing penem ke jong play ngi ha ban trai chitom ban penget ya kiktin ke jong trai jisu ke buluong ha gospel yonis ka sound riu ngau belong kata kelenti baka jing sisa baka jing imde amdan bawan hanga amdan bawan ok patang danga kanlong ka bae yingi kan poi ka por pangim la su ban pensengau kini kentin ki jong play hanu hanoro bar ka jing sisa ai philai sikri semni ya gini kabar pat ka wei ka banga kwa ban bu apreng jongi kini ka por kalong ba mangi ki badon ha kini ka juk ka ba manta ladangi nyausting bangi kansting yakini ke bawan baik bingi yakini kisngi kan poi ke por ka balang ke jong blai kan long kalawai jong ka balang ke jong blai kan long kalawai ke badom hadu kata-kata but ka bingi sosi ya kalong ba kan nong rim jong ke jinget ka ba kai kan nong rim jong ke jinget ka bangin bu na mata ke lawai ba ka pateng ka babut hadin jongi kai kan nong rim ka bangin bu adingi kiar na kini ke adingi le bom salian ke nak kata kadau ujuda haka khot ka balai uang ikni kitin man maham yangi aswa mangan penkot ngat penkot dak nek khot uang ujuda kum ni ko habai abang adang le minot ban tho sapi sepang kata kajing penim ka bay dailem ngala syem badon kam ban tho hapi ban sneng ya pi ban ya le nak banta ta kajing ya ka bala IT sisen ha ki riu khoj para bangai bi ujuda wong kum ta habo maham yangi nam ta kata ke jingai ke boblai lo ay ke khoj ke jingai ke basisha ke jingai ke bada ke jingai ke jong blai pa nong pedem jing Jesus Christ blai yarap ingi ni khubor ko langkot ke bada ke por pa mesngau blai nam ta ke buram jengu amen Tengiat bu blame kerku ingi lembaga ni kubor ke beli sengau pedang kijing telot ke babon blame yarap ingin mi nang nereng kat kijing kerku ke jong blai ai bengi long ke Kristen ke basanya borobor ke ktien ke jong blai mar ke bawat borobor ke kijing sisa jong ke ktien ke jong blai nginya ke kijing sisa jong ke ktien ke jong blai haki por baro ai bengi la ban yang ha pedang ke perthai ke badap da kijing ki phalo ke babon jaj ya kijing Kristen ke jongi in penwai no ya kijing sekri ke jong ya blai ke ke por dang mengia solang ke jurwai kabasaus paar balai spa prapusan hadin kene jurwai an kerpat ya teman besan jungi teman besan doktor olamare masapla jingi dai jingker khu penwai Kristen ya dasrumar jima kajan hala jinglej marwai ban ya wat selan jing pensoi kinwan yale ban pengop bat ban pengampat ya pihak kepop Kristen ya dasrumar jima kajan bro saw tuli tukot ke jingruai kabasaus paar
Kristan yada sumar jing makajan hala jing le marwe panyat wachlan jing pen shoy kin wanya le ban pen ngom ban pen ngam pat yapi hakapom Kristan yada sumar Kristan yada sumar Kristan yada sumar jing makajan ling ba yong ngin yada snopa lagasun neng kayong dom iken sha shen ka yong bat jing dum in wai pin sa shong su ken jai bat tu twai Kristan yada snopa Kristan yada snopa Kristan yada snopa leng ba eryong yada ka ba duai pin ba la ngai la na pim yai duai bat yai sharai pin yo lat par na ki jing klot jing swai la da pin dai neskem ha jing duai Kristan yada duai Kristan yada duai Kristan yada duai dating yo yada kajing kermen tang poi hap neng lagi jing o jing yam baro laweng pin yo snow tin bun ong u dry lung shaka jing men u ken ra jong pi Kristan yada kermen Kristan yada kermen Kristan yada kermen jing su hin yo Anyway, cô kpa jongi bahabneng, ngai ngui mi kakenrat dan man kapor kapako dor kapor kapakentang, ngila ban syakri ban mane ma blai, kerku ko kenrat ke benta baro ke jingi syakri mla pendap, kamtam ke kubor ke tin jome, yo sngo no syakri jome ko try,
Mengenang man sumat ko rai kum ki khun ka balang. Ngim mesin ki por ko trai ba bun ki jing kai ke bakla. Bala ban yalam bakla bat pan thameng ko trai. Na jing ngai ke jing shisha ke tin jom hai. Na kanong rem jom Jesus Christ. Ker khu ko kan rat kum ki khun jom ngin mi nang ne. Hoi ki bakop ya ka bor ke tin jom hai. Nang la ban job ablai ki bor jing pan shoy haru kom. Ki bor ki jing kai ba bakla. Ki bor soitan bat ka pop. Ker khu a trai ru jong shakri ko trai. Man basan ko trai bla ik ne ko khubor. Nisnai banang la ban ya sa me khubor jom hai. Hagan no ko banta mi bet man pandan kam ni ko trai. Sngo ko kan rat bangu ma ba trai ki pop. Nabe gini ki pa ngi dam tengu Jesus nang pembe. Bata da haru ka jingai ai ka dab yang dab ka hayu trai nang pembe Jesus Christ. Ka jingai ba ka ba mayan ba phla ka jong bleu ka pa ba bam jokut. Lam ro slo ba tiang jip chai bor ka jong blei man sim ba khoj. Gini ka jingker khu lai we blei. Ki cho sa ban ngi kum ki khun mal su spa jong me. Ki cho sar kat ba ki bangai hangne ba saudong ka perthai ki ba dam ba chkriyo bleu ba em. Mentas arta ba bom jokut ro. Amen.